Suk kita kiba janai hala ka linti kiba yaj haka anyu trai ong ka khten ge jongblai lada pipule na ki kitab sam kalau nong bachispa khat khandai ka khot ka ban nengkong hadu ka balai ka ong kumne suk kita kiba janai ha ka linti kiba yaj haka anyu trai suk kiba sumar ya ki jingpla jong u kiba wat ya u da ka dok not baro kim ju le ya ka bom hok ru ki yaj ha ki linti jong u ong ka khten ge jongblai suk kita kiba janai hala ka jong ka linti kiba ya haga an ge jong trai ong khtin ge jong le lada pilalong kita ki bala penjanai lagi jong linti ge jong pi ki ba yat kat kum naka an ge jong trai suk ma pi ong khtin ge jong le om ya kita ki ba yat kat kum bat kan ni ka perthai lani ki ta ki ba pen sngo bha bat kan ni ka perthai ga jing im ge jong ki hen ki ba pen sngo bha ya la di hau trai ki ba yat haga an ge jong trai ki ba yat kat kum naka khtin ge jong le lada pilalong ki ba le kum ta suk ma pi ong khtin ge jong le kam ong tang kata hendai suk ma pi kita ki bayai sumar ya kata ka jimpla jong u suk ma pi kita ki bayai sumar ya khten ge jong blai suk ma pi kita ki banget ya khten ge jong blai suk ma pi kita ki ba priang ya khten ge jong blai suk ma pi kita ki bayai le ya khten ge jong blai ha ka jing im ge jong pi mat ki bom le ru ya kata ka bom hok ka jing im ge jong pi suk ma pi ong khten ge jong blai namar lada pila ayat ket kum naka an ge jong trai lada pila ayat ket kum naka jing janai ha ka khten ge jong blai ngai skam ba pinom le ya ka ba ka khten ge jong blai ka khang e pi ban le pinom kwa ban le kata namar pim kwa ban pen sngo si yo blai ha ka jing im ge jong pi henry lada pila piyat pat ket kum ka perthai piyat pat ket kum ga jing kwa perthai ngoi pi pinom salia ban le wat ka ba pen sngo si yo blai ro dei namar kata lada pila ayat ket kum naka khten ge jong blai lada pila ayat ket kum naka jing janai ha lenti ket kum naka khten ge jong blai pinom kwa ke nyon pen sngo si yo blai dei namar kata pinom le kata ka bom hok dei namar kata khten ge jong blai ko ong suk ma pi kita ki bom le kata suk ma pi kita ki ba bot yo trai suk ma pi kita ki ba ai ko ngo ya ka khten ge jong blai ki ba pen serie mel de rengkat per ka khten ge jong blai ha ka jing janai ha ka khten ge jong blai ki ba ai sumar ga khten ge jong blai ki ba ai bot ya ka khten ge jong blai suk ma pi ong ga khten ge jong blai kham tam le ki ba nget kloi ga khten ge jong blai suk ma pi dei namar kata ka khten ge jong blai ka kan tu hang ne ko ong ba suk ma pi kita ki ba janai ha la ga jong lenti suk ma pi kita ki ba sumar ga jing pla ga jong u ki ba wat ya udah ka donot baro ong khten ge jong blai namar datang kita ki ba kloi ban nget yo trai datang kita ki ba kloi ban kongu e khten ge jong blai datang kita ki ba smart ban wat yo trai da do ka donot ge jong ki kan ki long ki shakri ge jong trai namar ladang syukam ya ladai ge ge shakri jong trai ngim kwa ban pet ge khten ge jong blai ngim kwa ban tip janai yo trai ge jing imri ngim kwa ban yat ke kum na ka an ge jong trai ge jing imri kum no ngin long kita ge shakri ge jong trai ki ba wat na do ka donot baro ki ba wat hi na do ka donot baro yo trai ki ti bnia e khten ge jong blai kin yai im sngi bat ka khten ge jong blai ge jing imri ki dei namar kata ka jing im ge jong abu jong pi ban long ki ba janai ha ge jong ka lenti ban long ki ba sumar ha ge jong jing im kita ki bom le ya kata ka bom hok ka jing im ge jong ab jong pi ki ba kwa ban yat ket kum na ka an ge jong blai ge jing im jong ab jong pi ka don kam ya nga ya pi ban wat yo trai na do ka dok not ge jong ab jong pi ban wat yo trai na do ka dok not ge jong ab jong pi baro ban wat yo trai ha ka jing im ge jong ab jong pi ka don kam hadu kata ban wat yo na do ka dok not baro ban pelet jing mot ha ka khten ge jong trai khnang bangin syam ban ngin i la ge jong ka linti ban yat ban pen sngo bha yo trai ge jing im ge jong ab jong pi ngai skam pi o sngo ni khten ge jong blai blai dong kar khui pi amen.